Ki nongïalam jong ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Drivers Association kiba la shah kem hynnin ka miet ha ka jingjia kaba la jia ha Mawryngkneng hynne ka janmiet, ki pulit ki la rah ïa ki sha ïing bishar. Ki saw ngut kiba la shah kem hynnin ka sngi ki kynthup ïa u Bah Moslander Marngar uba dei u President ka MCTODA Central Body, u Bah Heibor Pariat, President ka MCTODA Jaintia Hills, bad ar ngut kiwei pat kiba dei ki dkhot. Lah ban kdew hangne ba ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association ka la pynlong ïa ka jingïakhih da kaba khang ïa ki kali ha Mawryngkneng. Bad ha kane ka jingkhang ka la mih ïa ka jingïakajia bad ka jingpynibor ha ka por shiteng synñia hapdeng ki pulit bad ki dkhot jong ka seng, ha kaba ka la don ruh ka jingsiat da ki tyndong lyer pynsiat khmat bad pynpra ïa u paidbah uba ïalum ha katu ka jaka. Ki pynïoh la ka jong ka hok, ki ke, balei ki pynthait ïa ngi. Ki nongïalam ngi la sngewthuh ki consequences ba ngi trei ïa kane ka kam. Ki ym dei te ïakhih na ka jong ngi, ym dei te ka ïoh nong ngi. Ki sngewthuh ki ke, ki ïakhih ïa ka kam, ki dei ban ïa shakhmat ban ïoh ïa ka jingdonkam ki kwah ki ke. Dei jong. Jangan. Jadi mo.